Khublei ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Andriana Kharsyiemliang, bad nga shong nga sah ha Mawlai Kynton Massar. Te kaba nyngkong duh eh nga ai nguh ïa U Blei, uba la ai ïa nga ïa kane ka sap kaba ngan rai. Bad nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa i Rebecca Nongsiej i bakha jong nga, iba la ïalam ïa nga ba ngan ïakynduh bad i Sir Armand Disiar. Te na i Sir Armand hi nga la poi shaduh kane ka thong kaba long ka lynti bad ka lad ba ngan ïoh ïashim bynta lang ha kane ka music video kaba kyrteng Ka Por Samla. Te ïa kane ka jingrai ruh ngi ïa practice tang shi sngi hi bad la hikai hi da i Sir Armand. And kumjuh ruh la thoh ïa kane ka jingrai ruh da i Sir Armand Disiar. Te nga ai khublei ïa i Sir Armand ruh ba i la plie lad plie lynti lem ïa nga ba ngan ïoh ïashim bynta lang ha kane ka music video. Te bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa ka RW Production kaba dei ka trai jong kane ka music video. Te kaba khatduh eh ka long ba nga kyrpad ïa ki paidbah baroh, kumjuh ïa ki paralok bad ki bahaïing jong nga, kiba kin kyrshan lem ïa ngi ha kane ka music video Ka Por Samla, kaban sa pyllait ha ka 21 tarik u Nohprah 2020, ha ka 7 baje janmiet. Te sngewbha ba ngin ïa kyrshan lem ïa ngi da kaba like, share bad subscribe ha ka YouTube channel jong ka RW Production. Khublei shibun. Mynsiem ka tylli suda. To ngin ïa shad shad, ngin ïa leh sngewbha, katba dang dei ka por samla. To ngin ïa shad shad, ngin ïa leh sngewbha, katba dang dei ka